syuk ngaku ban pen kemawi pi kat kum ke UNESCO kaktin ka badon jingma lani ka badon haulan jong jingma kade gani kaktin ka ba kiong bakidon kinong kren ki batang ki kimi ki pa lani kini ki balak kham temen ki kren lada kren tang ki kimi ki pa bak temen bakini ki khna kim kren syuk tegane kaktin kadon ha ka jingma definitely endangered kaktin kasngan lada ki beriu jong kata kajai penriu baru ki keren lut ki kata kaktin ki khna ki keren ki samla samhoi ki keren ki kimi ki pa ki keren bar kini ki bala kham temen ru ki keren de kaktin te kata kaktin kalong si mdai tang ba ki keren ki pendon kam ru ha ki jintrei ji ta ha ka khai ka pateng ki yo ki hat bat ha ki office tri kam ki jong ki pendon kam ru ha ka thok ka pule ki pendon kam ha ki jaka ajing puli ki bakar pang ki joki leng bakar tin ke joki bat hakat tin ke joki te kita katin kalong si hadai lada katin kasa no sapang kini ki kimi ki pa bat ki bala khamrang ba kum kinong kren ba kinong pendan kam ya ka kam ya chu lan kam dan chu ke jing hikai pateng ni kini ki kun ki badang ret te kata katin kalong endangered, definitely endangered. Shu lada katin lelei ya keren tang kini ki bala he tang bahagi office dari kamrum pendan kambha hakato ka puli ru kamya kambha lada katon ka jingklot ake bakum kita giliang tega bukum ka katin lagi ong kalong severely endangered kamur ka jingma kala khamsir khai chu ulan juga jingma ula khamr ben ba ula pau jingma lala ja ba ya kata katin keren satang kitu ki bala he ber ki bala kham temen bar kim pendan kam shu hakato ka puli hakato katar bat kim pendan kam haki jakat rai ki jakat ta ke jongki bat kata karo kom pendan kam ru kalong tang teng teng kata katin kalong critically endangered kamu tladon haulan jong ke jingma ka basa thai badala ja baki nong kren kim dan shu te kata katin kala du jai sindon extinct kita gini ke bangasukwa ban pasat jengmut